Men kulong men dang lung ka perthei ka miau tang ban laik na uksau ubalas ni bat thap ya ka bat ubalabu chun thlong mlu thlong sieng ban yo penyap bat penher kpon namar bakala lek pen choi ya ukla haka yeu luri lura ban be basa bat penher yap penher ya u kala lek chong syakri ha ukla jaj ba ubakrau bor ubakrau terpeng undap yada uklaru jaj bakalong kariu kentai uri usumar beruyada yaka ulahi kairu ban kem ya kisim kido ki knai bat yaking jamran ki bakhamrit bat ki bakham he ka khla kentai pat kala penhikai yaka kumno ban thap ban kem bat ban penyam ka miauru kala sngausuk bat ka sngoju hala kata ka jing ka bakayo ban chong bat ki khla ha ka wei ka sni uta ukla ula snau pang malumala henrai umpen snau satia bat usyang makia kumta hi keleng baro simen andala poi hakrem andala jan kenjat syai ka beneng ula snau bom dan perthaisu kumta ula syutia baro sisngi klembam klemdi haba ka premit kalawan ula snau su kriat hi har bat u khnyu baro sirnyeng laki pensop penkop ya u katno ru kalong le no bala terwa ai ban bamru tre te an le su kumno la yakali bala kali du lat ki bahayeng hasam jong ukla sliu dagading ulaong une ukla ubayo pang wau ka jingsu kriat su jer ka bamla su ban batai henry on yo ding nang no la kali ka kla kan thai la dang alik wat no ban riu un be bat un penyap yanga te kumta ka shem jing bar ka shem shitam shisha une ukla ulaang pha no da ka miau ban leit wat ya ka ding na ki khon ban reu kumta ulaang ya ka miau bakan leng ka miau ru kala leng haba ka miau kala poi hating kong ying jong ki breu namar bakalai dandak lepa baduk sau kala shep tieng ban yo i uksau uba ap apo ka plau bat baranda kumta kala perta ya ki traying bat kitraying ru laong bagi lakhat ya ka bandrong hapo hangta kala lap ya ki bagi dang ya bam ya sa bat hangta kala ya panding na uben riu henre ban mi no haba ompat de bam sundan ki khen ba omben bakalong ko mapenbut ten te kala syong kai sa ding harut bai bat kala thamlan ya ki siing do bala bread di kitraying bat kala bam ya ki so khauja bahap hamadan anda kala syong kumne shipuar harut depai hajan kata kading kabasaan kala sngau syo samthia bat kala yo thia sindan jar haba ka sngau balasu kriat kala kenden henrei penban kading pat kala len kumta la kan lek phai shala yeng ukhlaru ka shep ding namar bakala ja slem than bat khlemon ra satya ya kata kading kabala kwa ukla te kala syong khop hajan umau bersiu menstap anda kitraying kila khithia pat kila kre ka ding ka the ka shet ka tiu kila shem baka miau kadang yo thia khur bat kumta kila penkhi bat kersiu ya ka miau daga bajellot ya ka met ka phat ka miau kala snutenat ya kata ka jing serput serpai bat kala ong ko khun ben riu pin khat no yanga ban chong rengkat ha ka ying ka sam jong phi ngan ri ngan sumari ka ying ka sam ya ka bam ka di ka thiar ka sup jong phi naki knai naki knyang ki bawan ban bam ya kat bam ka di ka jang phi la ne la ka long na uktiar na uwi na ubsen ngan pek ngan jingo hi manga u khun ban riu ru ula menjur bat ula sngo dei bat ula ang la da phi sngo ju te en lei ya kata omrat da duk da kerdu na ka bam mit bam step jang phi u khlapat bat ki bahayeng asam jong u baro habaki yo i baka miau kat no ru kamon phaishu kila bitar atnut kya ngan tang chulap laong ukhlai ya kane ka haram po rati ka ba ino banyanga ha ka pang ka ja ha ka shitam ka shijan ngan kha bat ngan penluet wat ya ka shieng ka shru bat ngan ngot telan bat snap bat sni nadu kata ka por ukhla ushun thlong mlu thlong sing ya ka miau henrai ka pat ka syong ka sa bat ukun bendriu ha ka jing sup jai balaong habaya kendu ukla bat kamiau ka habban pen namar ba kamlit aishu ya ka ding kabala pha da ki bahayeng asam rengkat ukla temen kani ka long ka khana pateng bat ka khana tang kabaka miau ka wansa bat
ubreu, ublai shibon.